ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Hadin bun benai bagi pulit Assam graduate sangut kirangba negasnong jatalong kabahap apo karat nongtung Ribhoi district kahnyotrep youth council right nongtung circle mentaka sngi lawan ban IT da ka dorkhas ha ka office rekam jong sumbut menteri rangba ka jilau ba preston tensong kiri jing thuat ki pulit Assam ya kini sangun kade halo ka nongrim bagi syak keno bagi penprayo mau nongrim jong ka Assam ki betemu menle ki kampen roy Hadut menta kini kesangun kibisyak tuwet haki pulit Assam bikin thop yu uba promeng surong, uba working den siang, uba danbok dong spong, pulba free minsong, bakini hadut menta kedang pedri na hikti jang ki pulit Assam, bisyang masa hajat talong kabahap ha ka blok 2. Habakaran bakila pathai kubor Presiden KHYC right nongtung circle, uba Hercules shooting, ulong bakini ke jingwan ban IT deka dor khas, syuk menteri kampo iyeng kalong bo menteri rangba ke jela, unikran lam baru menteri rangba ke Assam, halo kini ke jing syak thuet kini ke sangut ki beriu na jatalong. Nakaliang jongi ya SOC right nongtung circle, mentaka sengi lawan banbu ya kajing tho ya. Home Minister jong kajala, kadai kajing bu jongi kajing tho ya Home Minister kadai halor kanong rim kaba. Kini ki penai pada kumba PDI hagi plat trai kubor ba ki sangut ki rangba jongka nongsung nong di hote po ran angtung ka bahap po ka ki bangi ti pai ba kadai ka blok 2 kumbangi ti menta te kadai ka jing sat huat jong di pai ba haki sangut haki pulit jongka Assam ki sangut kadai ka ba kini ki di rangba haduk menta ki la syong sir nakapor syakapor te dei ne no rem bangi kum ka seng da ka jing sokya ngiwan ban aya kadai ka dor khas syau Home Minister na mata ba unya keren buat Chief Minister juga Assam kumno ban nang ba kinya keren na mata kata kajing jeng peba marka tau hi kajing baki pai ba ki tengku ante hapo ran angtung blok 2 gadai nakapor gadai ka ba ka sarkar hi kamla ban pente yo put usam haduk ba menta ti ngisokya ba ya kan kajing ngat kes jong ka sarkar Assam ki pulut Assam ya kita kisangut ki peba jong ka snong jatalong kaba imda syong ne haduk rata namar kat kum ka jingtip bangiyo nang ba tirang ba long ka jing pengat ke se kitegi sangut kadai kalong tang nak dau ba ki pharap ba ki penprai atau mau norem ka jing tre jong ka sarkar Assam henry ladangi perphat pat ya ka jing pentri ka jing penprapat jong ka sarkar Assam ba haki bubunul menta ki ba khantam ya ka ying school ka bate nang ba ka sarkar Meghalaya hapo kli umbang na ta ka ying darbar hapo meru na ta ka ying SDS hapo menwang kemkini ngi iba ka sarkar Assam kala penpra ka jing julor kala kta kababun palat kamtamo ya ki sikul ki ba kta ki ya ka pule guti hendrengim iba ka sarkar Meghalaya bahkan IFAR ya ka Assam hendrei khabangi pej pat mata ka sarkar Assam pat tang ni dai ba ki ka harap ba ki pai ba ki penpra tai mau norem hendrei ka simkhya hadu dengan de tengi karpat jur ya ka sarkar Meghalaya kajongi ba kadai bandia kreno motor nak nang ba manueng no ya kita kijing nang ba ke pai ba ki basa hate ke dong kathan kaput ki nom song sir na kapor sakapor menta laya la menta la ki bun banai la sau sarna kala don te bar hadu menta long ka jing tho na kaliang jong kakut ka posipoi ya kini ki ya kini ki pai ba tekut ka kajing kren bat ngi ki noilam jo ka sengru ngi yo ki kren ba khamtam mo ki pai ba ki basa kana kadong ki bam tip ya khamtam gedang khamtam ga jing sadian jo ki te kadang pelong shu ya ki ba ki song sir namar kimne shu ban song ha ki jing kisam jo ki teng ki lahaban heri syaki wei pat ki benta ki ba marjan jo ki snong ki thau kumbangi haduk matangi yo jing tip na kaleng seng ki dan sangut ki ba sya ngat kisah ka sarkar Assam ki ba sya ujar FAR